Mynta nga wan ban ïakynduh ïa iwei i bah iba long nongthung duwai kiba don ha kane ka dong Mawshynrut. Kumne ngan leit ban ïakren ïa i. Phi i kane ka kyrchiang mo. Ïa kane nga pyndonkam beit ïa kine kiba at ïa kine ryndang, kiba pdung kitu kiba pdung at kine ki thylliej, kiba don dak mong ine. Ïa kane nga sumar da kum kito. Te ïa ka jingshitom te haba dei ba dei kito te na ka liang jong nga ngam lah ban tip ïa ki jait jingpang kiba kum kito, hynrei kine da dawai ki long kiba lah ban sumar kum kita ki jingshitom. Te ka bun kata ka dawai jong phi. Te kitu pat ki. Une ruh nga khleh lang bad utei uba nga la pyndep ban pynim ine. Nga khleh lang une ruh namar ba dei ba kham khlaiñ bor. Ngan hap adjust khyndiat khyndiat. Nang ba kan ïa long marryngkat bad utei uwei u kynchiang uba heh, ngi i hangne ba. Peit hangne une uba rit. Peit ne u long kumne. U long kumne. Ne u kham rit bad utei uba kham heh te ïa. Ïa une ngan pyndonkam lang bad utei, bad utei bad haba dei bad kane ka jingpang kumba nga la batai. Phi lah ban ai kyrteng uwei une? Une te kyrteng jong une nga naduh por mynshuwa te i paid jong nga iba hikai barabor ïa nga ban ai dawai te i ong hana ba u kynchiang pei saw. I hangne ba u saw tang une u pai hynrei kane ka sla ki long ba jyrngam. Bad i ruh hangne ngan ïa nga buh lang hangne khnang ban pynsuk. Une ruh u dei uwei u nga leh pynkhleh lang bad utei namar phi i hangne une u dei uba kham rit. Don jingpher utei uba long ba stem bha hynrei une u long ha ka dur jong u sohping. Te bad ka jingsma jong une ruh u long beit ha kajuh ka jingsma jong u sohping. Te ïa une la ai kyrteng u kynchiang sohping. Hooid. Hato ba, hato ngan mad. Ka jingsma jong u ruh ka long. Oh, shama. Oh, sma bang. Te une i mad bad u kynchiang khlaw ym dei dei, bad kynchiang khlaw mo. Em, une u kham pher te. Kham pher mo. Une la, ïa une lada yn die kilo, barabor nga ju die ha ki 2000 shiteng shi kilo. Kaba mut ba 2500. Te halor kine ki dang don pat sa kitei kiba shai jrong. Phi i ruh ba ki don jingïapher uwei hadien uwei. Ïa, ngin leit shiteng. Ki bun kita ki dawai.